Ki nongelam ka FKJGP Shakoi Kuna Circle ya kabalayalam dauba kil maring presiden ke FKJGP Shakoi Kuna Circle harangkat ka jingi don lang kirkot ka circle menta ka singi kila lej banjurip ya ka surok PMGSY kila lap ba kidon ki benta jong katei ka surok ba ka rong surok kalapra no tang mariadap siang rong dang kumba shibnai kanong rim kabala penlong ya ka FKJGP Shakoi Kuna Circle ban lej jurip ya katei ka surok kadai haden balayo ya ka jing ujor na kiriu paj ba jong katei ka than hakaba kilalap ba kiladon ki benta badang shud siang rong ya katei ka surok kilajot bat prano kata wat haba ka jing siang rong ya katei ka surok padap lon hakatei ka sngi la lej ban jurip ya katei ka surok lalap ya ka jing shisha halor ka jing jot jing pra jong katei ka surok kabadang shu dep siang rong bat kabala penlong ya kinong elam ka seng bat ki riu pat ba bakin seng khia ban yo i ya ka jing trei torti kontraktor ya katei ka surok namar kadei kabadang shu siang rong henrei kalapra wat habaya tang ki kalirin ka jing prakloino jong katei ka surok uba khil maring ulaong ba kum ka seng ka seng khia ban yo i ba kumno ka surok kabadang shudap siang rong henrei kan sujot supra no halor kata ula keno ba kanong rem hi kabala penlong ya katei ke surok bakan jot kan prakloi kadau hi kadei na kajing bom trei hok u kontraktor kumta hakabaya dei bat katei kajing jot kloi katei ke surok ke FKJGP Shakoi Kuna Circle kila kentu ya katnat PWD bakan simkhia halor katei ke kam bat bakin wan jurip hi dalade kenang bakin lap ya kajing shisha bat ha kaju kapor ba katanat PWD hi kadei ban patha ya ki kontraktor ba udei ban snabha ya katei ke surok PMGSY kenang ba kan dalong shisha kaba ai jingmentoi ya ki paj ba jong katei ke than bat ki bapendon kam ya katei ke surok nga nakaleng kaseng FKJGP kum u presiden jong ka circle Shakoi Kuna hakajing ut jinam jong upaj ba ya kane ka surok kabala jor rathai kadai ka surok PMGSY kaba nadu pahamuleng sadu Shakoi Kuna kabadang su tre kaba sudang su airong menta hidang si benai kabala jor rathai ngahi dalade bat kine ki member bat kinong sungsnong ki wer ngut ki balong ngilawan benpej dagi khmat lade ngilawan jurip kadai ka don sisa bat ngai i hiru ba ngayat ngayang nang ne kabala jor rathai te nakaleng ka jonga ngilapet kumne kabalong kabasniu ha krum tre torti jong kontraktor haka lapan i ya kata ka jimbom la tre jong ya kane ka kam ubalang kami hakmat jong i upoj ba te nakaleng jonga kum u presiden FKJGP nak ngingin budin ya kane ka kam ngikwa hiru ya ka department jong ka PWD bahkan le ai ya une kontraktor bahkan pha penbiang ban penbahaya kane ka surok kaba kala jor thai te ngahi naka seng kwa hi balong ban budin ya kane bat udai hiru kontraktor udai men pan bradlut kine ki ba ula sing ka bamblong udai ban pha thumai beng balong ban bha be nong kane ka surok de nakaleng ka jonga sobha ki PWD department bakan le ai bakan pha ya kontraktor baka bon le bahasa isin ya kane ba wan ban pe hi da ki media kiba pathai segi khubor segi weru khamtam ban pensngap ya ne kontraktor putrei kan kijaka ba ngikum kinong sinong ngi sngokya haba ngi i ba kan ke jintrei kalong kabambit kabambiang haba mentatan si benai kiwan ki kali kala pai kala mi ke kti na po te sahau ne benai bunwan ki slap ki benai ki bejur slap te sakno kadang pat yang pra isu te ngaku munong sing ngasung khia ba kane ka suro jungi karkum kane ka skim PMGSY kadai benlong kababit kababiang kidai benda ai bhada ki seling ki ba kham rben ki ba kham he ratat bat ki mauria penbut saka rong ro ka ba kham rben namar kadai ka skim ka ba he te nakaliang junga ku munong sing ya kane ka jintre jungki ngam sngohun namar ba ngayu ba omdon siling re namar ba kisu ai be direct mauria ki ai da kane ka black to pin na jrong
hajin sia de ban siang rong henry kamdai ke ba siang rong kisu nyat rong su penyong tang na jrong te nakaliang jongang kerpat yo kontraktor ba udai ban pej biang badai ban sna biang ya kena ke jaka bala jot lape kumbang latip katem ru kadang don sa arsniam laisnam te udai ban pan bahabiang ya kene kerparu ya ka PWD department ki badai pej engineer badai pej kene ka jaka gi jongi kene ka surok ka ba na du pahamulain arfmer sadu skoi kuna kade ka surok ka ba yarap hai bun ki nong sinong amdai tang ya ki nong sinong skoi kuna amdap mjong pham sabar pengintin re na du ki thain barmain khulia koswai na donral baro kita ki benta jongka dong mingi jong kene ka themru phoi jong te ki wan nang ne hajaka bakin lek nang te na nong po bunwan se blok umling ki hab yai kelentik bajengai da ki wan nang ne pada kalong setkat nang benta jongki kalong ki poisuk poisan artat da ki lek don kam se guati ru kila bunwan na kine ki lenti ki jongi nang ne ka khamjan se guati nong po sa burni hajaka bakin wan na du nang te na thaim dan te kum tang krapat ya ka PWD department kade ban wan jurip hi dala de ban pha ya kontraktor ude ban le bhageng nang ba kane ka surok kan long ba mentoy yang duk kisuk ki besong sing ne dong ki jongi khulai sibun tang tai